Shubor nagaslem jong unongsan hima. Ki nongyalam ka babulu chera Siemens Employee Union hande kasngi kilalet ban IT yakshti sya umatri rangba kajela ukonrat sangma sya chairman ka MCCL bat syabaro ki nongyalam jong kiseng san partai ki badon ha kajela Meghalaya ban pensngaw yaki bakin keren AA halor ka MCCL bakan la ban dray kambiang nakaliang jong ki nongyalam jong ka union kata uba shan lang ding do berba penskam lang do kilapan pau ba kajing bom trai kam jong kani ka karkhana penmi dau bilat bar kajing bom penmi ya ka dau bilat kan kta ikinong trai jong kani ka karkhana shushu nagaliang jong kini kinong elam kilo ongru ba kinong trai kani ka karkhana kimyo ya katulop batikna hakaba menta kila chuyo tang kajing irap kabak sorkar kalabha na kabenta jongki nagaliang kejongki ki kentu yak sorkar bat ya barok kinong mikmat ban paikmat lem syagane ka karkhana jong ka jela bakan la ban drei kambiang bat kenturu yaki bakin yakren sani bha hapo kayeng dorbar thau an bat ban siem yakarai hakano korukom kinong trei kane ka karkhana kinla ban yoi bat ban drei kambiang sa shisen kaliang ngajongi nakani ka office jong ka MCCU kinong trei jong ka MCCL Iwan ban entah sengi sini silong ban ai yaki ya kawai ka memorandum ka office usi minister i chairman entah ki local MLA MDC sengkat bat kiwai ki political party kombangi jule aksien ka bakhadu man penpau yang syaki bahakani ka por kadai ka por ka bakin je siam ya karai kaban hap ban perkhat kumdo ban penia ya kaplan nomor misutu hakin dia kisngi hot nakaliang kesoka kala ai ki financial assistant dari film sutu financial assistant dari ibarat ke mirkat dor bakat tulap ban sutu ba ke MCCL kadai ka state asset ngili ai khnang ya ki city seborok hot ki political party bak kini tendrong lem kini keren lem ya kajing kajongi kinok tray namar ngi sutu bak lada ka plan kamya ada kini keren lang mat penya ka plan katulap kanum telun te lada ka tulap kanum telun ka problem kajongi liabilities kajongi kinang kio malau benai malakasngi malau bayo ngitiang kacipo sa asna mesnem te takada ni OH biang ya borok hoki political party ya ki stakeholder bakin ya perkhat lem nakam takajongi bakin ya penyai no ya ka plan namar kene kadai ka last option mas solve ya ka problem ya ka kene ka problem ko jongi namar financial assistant kanumla banyarap bun pidi masutu tang da ka tulop na takadau matakasngi nilewan khalang sini man pensngaulut ya borok hot ibadan hakabor ya political party bikin siamlang ya kan nikarai hani kapor ngadai presiden jong kamu muluk Siemens Employees Union kibedan rangkat hang dia kapor ngidi ki executive member jong ka executive committee de ngidang sudap ya ka executive committee jongi haka nyau tarik mana benai September manta arajar arwei de hau nai march ngidang dep ai ko city syaga government nang ba chief minister bat bar ok ke bor ke badan hapok sarkar bangi penkan mau yang ya kan ke jing e jong ginong trai ko mana pensai dia jenas ke tri kalong ba ka tulop ka jongi ka basa na duki arjar kar lai ter ka adu mata ki dang sakut hoi ngite ba ka government hi ke bamentaru ke arab yang hi ka ai ka financial assistant na ka banta bingin yo ka relief payment na ka management tin rei hadu mentahi pada ngempat lahi banong ban survive jadi na kata ka dawhi ka na kaliang kejong ikwa ya ka final call na kaliang ka government ni bahkan perkhat ayu ya kande na ka banta ka factory ma ko mangitip mentahi ngilayu ba ka jeng kendu ajung ya ka management pemjuru ya ka government hi labun sini tingali ba kajian kendu kajian keren bani mer jemut ana ke benta ngai ba kadang kampat don ru karai bakum do ngi lai ke tusngi
kalau don ba ka declaration na ka government ba ka mo bande no ya ka joint venture tien rei kan ka poru ini na kaliang kinong tehi da ka wi gesor ya kan ka mataru na kaliang gejong hi ngim don e ban ong ya kan ni namar ba kadai ka state asset kumong no namar ba ka factory hang tiru kalukiru hapnang artli kihima tekani kadai hi ka authority ke ba kinsim ya karai kadai na kihima kata kalong kihima mamru ba kihima sora tien rei ka bangi na kaliang ngidong tengi angnut ba ka factory kamon nadu por ke balai bakin saindor no da ka batmai kata kamot da bakin le no ya ka accreditation namar ngile iba ka factory kalalong very poor ha ka functioning ka jongka te kum bagi tip hi namar ka management ru kalau declare bagi tiar kitar kalalong ke barim ba ka juga por ru ya kinong tai dung ila di ban update na ka por sa ka por te dei na kata kadao ngi sutu kamba ba ka por ngi appeal ya ki bor ke baharor kamtam dung itip ba kanon ka ni ka session ka bamanta tingi kwa ru ba order borokoi political parties di badan hapo kanika government ka bamanta bat kumjuru wat ya ke opposition party ku ahi bagian wan ha keju kamut kin perkhatlem na ka bata jungi hoi namar balik ke matar ha ka biadai ya ka factory ya ka jingya ne ka jingbom ya ka ning i ka jing start ka jongki namar ngi na kaliang ka jungi pada ka ba ka factory kadang sempur bagin penrekam nekin panya kamot kawan ra pada ya ka jing e jungi ginong play jadi na kata kadau na kaliang jingi sasisin dan bajong fi ki bidiang i apil sapiru bagamju ru ba finra ya kan ka kubor ba fin pesngau jaga government namang isutu ka ba kadang sem kani ka jing penrekam ya ka factory te kanwara hi ya ka jing e ka jungi ginong play naduk ya usnem araja arfohi nadu umanai march kumtu nakadaw atak kejungwan jong kene ka corona te de kata kadaw ka ka factory ke la shut down no bada ka juga poru siwa ya kani jong ka corona ru ngele i ba ka jing bami ka tulap jong ing ko mangala pensai pi nadu kisna marja khat lai ka south terter kam semlong su ka ba ngiyo ya ka tulap hakan ti ka badai tede kata kadau ngisu kamba baka production ru kala along biri pon untuk port tede na kata kadau ka nakaliang ka jongi kuah baik pan ong ba arajar alpogum tu ngilai kendu ya ka management ba kumju ya ka government hi kamot kala lembaga kerjaan kila su ai ngi ya ka kenja financial help kata kadur kamot kalong ba nakapor sikapor manaka armanai lai benai kum tu ngihap bania negotiate batki banyakan ya kan katulop ini ka jing e ka bagi dong tei kia kendo bang isu kambaru bala na preng kinong tei ngidon kum aspa lai spa ngut kinong tei kumang fi te ka wara sia ya ka jing e kinong tei namar balai ba ha kaliang ka puli ka tangli kumjuru ha pendiap penbam ban pendap ya ka yeng ka sem tikini kidi jing e hi hong isu nak we ka pos ka ngiyo kumang fi ya kan ka tulop kumot nak we ka branch ka ngiyo tang ba kalong ha kadur jong ka consulated kam dei ha kadur jong ka tulop te dei na kata kadau ngi kwa ban ong ba sasisian bangi appeal sya ki bor ke balor bakin simkia ya ni ka banta ba ngindio yo ini ki tulop ki basa bat kum juru ba ka factory kani ai no ya kan ni ke jing lek ai jong pi kan ni ke dorkas saki parti ba fair kai ka kular ba pipi yo naki laki kular em makin ya keren lem habai de ba kan ni ke jing ba pipi kan do teleng ba kan ka kuboru kum juru ngila penpoi ya gini kiti ha ka bangila address ya kan ni city sai chairman ibadai jong ka MCCL kum juru sai chief minister jong nang taru kum juru sai industries minister bat ki local MLA representative ke badai nak hima sora bat ka hima sela ha ka juga poru ngila le ru sai ki MDC tingnya kani ru ka bangi ko aba lengba jong ki ba kan ka kubor kinra akan cakap sarkar bakin kena kan ya kan ka bentah lagi perhat kumno ya ka factory lakin peniai nekim peniai su namar bangi susu bagi nong tei mentang ngisa ka umdum tedei na kata kadau namar balai ngingim la ban kan lupa ya ka bangi ngim yo i ngim la ban kan lupa ya ka bangi yo i tedei na kata kadau lada kadon kan ka clear picture na kaliang ka government tinggi rung isu tu ko mong fi ba ngini apart pani perhat pada ya kan ka bentah Abang adu mentah, kinong tray, kiwan tray, dekne ki. Tak yak kan ka plan garang yak ni kan. Te nadu umat hi jong ajar alfo ka plan hi kamot kala shutdown hi. Te nakadaw ini ka jing wan jang karna. Baradu ka jing long hi jong ka plan hi kala long ka bam tai kam su hi namar balai ba kala long
kila kitar kamot kila long keba remba te pila I na por ke mansuaru kila wan kena kalian ke sarkar kala apa bana kalian ke management dung atai kala submit I lagi jong ke report ke badai ke sarkar ha ke badai bat kena ke factory te ngatai ya kani dung I ka jong start jong ke management ndai kai ke bana kalian ke jungi kalong ba kinong tei hadian ba ke protokol kemudian kalian ke government kala apply tinggi ngalali tei te ndai na do area hukum tu ngi kap kada long ke protokol ka ba ke apply kemudian percentage nyali tei kumba kalong te ndai hadian jong kani ke jong ka sitarik jong du benai ba pra agasma benai kendai ke bro khai ngai tei 100% te dai na kata dawat bangini cepo jontai du la susui ki jinglot kini ki babon ngadu hayi yang asam adu kalai kawan nang ta kumta terhi te dai na kata kadau ngi susu banong ba habang ipet ya ka jinglong bejong ka factory pada bakamia tingilu ngidu jung kermen na kalian ka jungi te dai na kata kadau hi ni ku anok ploy kat bala namang ngi susu bala da kapor kan wan ka kisne ke area arpuar ajar pulai ka banang dili ka por kanang yai lesi wan na kalian kijungi kinang play du ke balakot no ru adu mata ke mio ki hok kijungi wat ru ki don ru kinang play jungi du lesi ki bamdon chu mo ha ni po lesi ke la klat no ye ru ki dang sa ai ki dius ki jongki jadi na kata kadau ngiku aban ong ba ka na kalian jungi kinang play ki badon menta ikan kemut ni keras kam bat ni demand sendon buan ong fiba lakum rum no ka sarkar tadi ban sim piano ini katam memorandum segi political party beper ibadan hang ni kani kamu bangi sim ya ka MCCL kadai ka state asset kaki badan ka government ya ka badan ka opposition du na takadau ni kamyo taki anda taking naki bakin keren akan nukalenti Handai ngi appeal biang saki barok hot political party mo pemuda kejikit badan kejikit klik namarkan ni kadai ka state asset kebenkong kebaar kalong yang ngi kinok tray ngiru ngi dei ki asset di kidai ban poilang sakajingnya sutu jemut bak kimdai ban tek ban politicize no ya ka ai ka ba yo ngi sofa ya kata nga appeal biang saki lengbak jompi ka ni ka por hoi ngali ai mawandom lai kani kadai kajing appeal saki bak kidai sutu bang ngiru kidai ki asset bakat bakadang slam celebrities jong ngiru kana kio takadau ni kemyo ka anda taking ai naki ring hang ni ka por appeal biang saki lengba jompi ba siam ya kani kadai ka MCL kadai ka state asset bad yang ngi kinok tray ni dai ki asset tim sutu baya ka MCCL kadan hapadang kidon kitra jaka buat kitrai jong jong kimar po khandau tingi kidai kinong tray te kembalaon presiden ne kidai kiba hakmat du bakin kan ya kata ngi kidai kiba khadu te la kawan kum kataru kan hapan perkhat yang ngirang hakata kapor ba umdai man klet yang ngimo kata kastelmen kadai ka jongki kitrai khandau kitra jaka bagi trai jong kamar po khandau ka biade bat ka proposal ka bawan la government hi kalau laiteli kitu ka option kalau na kalian ke jongi hi ka mengidang sa ka umdum hi namar bale bangin kan ngong hi ya kan ni ka ju hi kan ka proposal omong fi kam de ka kam ka jongi kan ni ka de ngor ong biang sisian hi ngan ban biang ka bijinas tu triong kan ni ka de ka mor ka kamram jong ka sarkar ka management bat kum ju ru bat kini ki local stakeholder ngi kata ka mukini ki atli ki ma namar bale ngi de ginok play lada ka poi shiru tau pun lesiru baka settlement jong i kan ya pat la ka jong namar ngi ru nginom la ban ong ba ngin super yang baik ya kala ada kawan kanu ka option ro mo namar ka jinge ka banong ka de yang i kinok tre namar ngi na kalian jong i ru ngila don lupa hi ka frame ha ka bagan poi namar ka bakalong hi pi i hapo ka rihasi jong i pitip hi ba kanong kanti jong i ha ka kombat jaka katangan kan ka kombat jaka kalong ba borbor hi ka mor kide kihima tan ki snong ki thau idei ban sim ya kan kle ten ring isutu ban ong pada lada ya kata ka banta kam dei ka kam ke jong kinong tei mangi nginong tei yang tinggi tei ka badang don ka service ngidon ka kam ngidon ka jingkir kle ndei dang isutu baka service ngi kalakut ngilami kala dei sa ka banta jong ki wei pa ten ring ani pi ya ka nong rem tei kam kom ka julong hi ba na ka banta ka safety ba ka security na ka banta ka menta ba dia kala sai kamur kaniru ngidon ialah ka jong ka diti trekap kata ka ding ku apan IP ku cingsai ten rai pada asasian ke bangan ong IP
ngi kwa nganong fi ni angnut menta bakading de pandon nak kanu ka finance settlement kamon la kalong hakanu kanu ka option ko mangong fi tangba kadai bandon pada ka settlement halak kijong kibenta tiendai nganong tu pi baya ngi pada nginum kwa ko mangong fi sasingan ban biang ba hak be dai ba ka GB joint venture ban implement hapo ka MCC alang ti hapo sorai kani kadai ka benta jong ka sarkar ka management bat kihima te lada kini ki kajingken jong ki kala don hapo ka finance teman ngin siru nakal yang ngin haban sim lengba ka committee ha ka bangin sim pat ikirai kena bangin bu pada kaset terban bat ka management namar ka reaction ka banongkong kadai ki gima ndai ka reaction nakal yang jong intri kadai bat ka management te balik ka balik penlong ngi bangin mi kumni pada sabar pada nak management naman ngila sutu ba ka jinge kalong ba ngiyo iba ka factory manta kala along out of order kam don su ka production bat nang ta suwa ba kam don su e kaniru kala along unstabilized hakal yang ka production do ngatai fitwe lada fitwe hayo har ru kami fi ka MCC sara manta kam don su i kum ba kalong ba nadu ki port ka ba kham slama te dena kata kadau ngi kum kinong tri ki badon hakal manta ngim ku aban bu jinge baik kinong tai lasi ki badang tri kham hadian ro tekan ni kadai ka matar ka bangi ngiru kum kinong tai ngidon ka cingkir kli ni perkhat kinong tai namar ngidon ka union ngi tai na ka banta ka bet ka biang jong kinong tai bara ka ju ka poru ka isu jong kinong tai ngimla ru bang isukan tang marwai lani arngut ndam ya pro ki isu ki bedai ya ka kam jong kinong tai barbor ngihap ban ya slok ba ngihap ban ya kan leng ba ki rai jong ki committee ki ba fair